Kubor nakaslab jong udongsan hima. Meghalaya People United Front MPUF sengkemi hakasantarik no pra araja arpeu kalayo ban rakhe ya kajing dap chief house nam kajing syakri ya kajing benriu nadu balapan kha ya ka hakan ritarik uno pra araja arpeu kum kaseng kalale shibun ki kam isne ni ki kam babahan nak benta ke imlang salang jong kajaj benriu bat bermanra ya kabaha kamiat haka imlang salang haka bante lakam ya ki kam bian ki kam tok kam syukur persya ya kajaj benriu daki breu ki banabar. Ta chwao a ayo nukwek ta ewa ayo nukwek uman ko gadak kawa u gadak ko dak yong spouse nem yong ganiga empuf uman ko gadak ko emburom ko imslam ko yo ki chat inang ke o yo gajing itliwro brite kule Imslam MPUF Tingala hakani kapor iba jodi kinson siang chai iba ngilai saya trailang nakapor sa kapor. But kiway kiba don mentalang mene hakane kasngi. Subut ang long try magi ngin sna ngin tau ki an nakabenta ki interest jong tribal people jongi. Henry on dalam long try daw tau barjelang anong epi un wat kilat kilenti kumno ban pendu wani kini ki ang ki baladon lapa kipanya dayang IP kum ka sikshidil ngasiu siban puli ya ka Meghalaya Regulation Land Transfer Act 1973 ha ka bangalay ya ki artali ki benta ki bidai ka loopholes jong kani ka Meghalaya Regulation Land Transfer Act kada ka ba endorse ya ka section 41E bat ka 41F ka ba island ya ki barjala banted jaka in the form of lease hapo kani ka bri nyotra be jong na jumpi nakatagadaw kung kasan ngila aya ka review sa government of Meghalaya kumju sa government of India bangin na mailat ya kani bakan long la siya siski kan long permanent nakatagadaw kasan kan pa ya kani bakan pa ya kijing to sa government of Meghalaya baka day ban wen no ya kini ki kondon bangin nam day ban ailat yu barjala ban tit ya ki kendo ki siap in the form of lease umla ban tit ka karteng jongu handa yu tit in the form of lease kani ka day ka jingma nakabenta kalaway jonga jongpi nakatagadaw kung kaseng kanyeng ang kanang rem kabaskem banyale yakari ba kasaman rem ko jongi kanamantoy banginong bangi ri kanamantoy bangiyong bangi ja kajay ban rem ko jongi henray ka kam jongi pat tangban supan iya ki kot kubor tangban supan krenyo ya ka sarkar sisngi asngi tangban supan i bangilale kita kanamantoy nganong yapi kaseng MPUF kayeng akanong rem kabaskem apakah sim ya kanu mat ya kanu sanjam na kabenta gari pagkacay benriu kayeng ha kanong rem ka baskem compare la nang iha banyap compare la nang iha banyale slam ya kanu issue henry ngide banyeng scam upay ba uday ban tip ya ka job ne ka rem kata ka day kanong rem kapagkaseng kayeng amday ngasil si banong hakapur bangi sa kem mo waraja kalay ng kabenta ka LP ngasil si banyo jing tip bangi pediang pada kata ka modify ILP kapag kaseng ka persyaba kata ko por na kata ka daw kaseng ka wenno na ka jingya so bat ki wai ki seng na ka benta banyale ya ka daw ba jang gari pagkay bang riu ngisiu si banong la na ka long ni kam long nganam la banong henry ngisiu si banong bangi kum ki sipai ngisya shed ha kita kinong yalam ki boong ri hoy ngam la ban len ngamlaban len mga ong ba ngaru ngaday taw no yalam yole CPI hanga mangaru ngadon kata kajing duna kajing bakla henray kum ki prano yalam jongi kum ka MPUF tolong ki pala kre mana ka sen kan pen kre na ka benta kine ki dauba kapag sen kan yasya kaman bat kan ay jimuru ya ki wai ki prano yalam sen balang bangin ya leswa ya ka benta ka badon kam nang benta ka yakim jonggeri ba kacay banriu kabar kabakongsan na pedeng jong ILP kabakaseng kalabo thong kadai ka political right kabakaseng kayale adu menta kadai ka political right jonga jongpi kalawai jonga jongpi kasyong ha ka political menta larangi kum ginong yalam langim yo ijgai ya kanai ka benta
la shai la sisngi ngin long ki Tripura kai ke jing bakla ka baka Tripura kai ke jing bakla ka baka Tripura kala le hagi por bon shwa kana mar baka ai la dio barjala bon long utau nong yalam la ni legislative apo ka state ke jing ki kata ka dei ke jing bakla ka jong ka Tripura hendrai ngi kong ka MPUF ni no mai la ni no mai la ni ka ni dalai bakan long apo ka jala me khalaya ka jongi ngitip baka jala me khalaya ka jongi kaladon santali ki general seat hapo ka assembly na ka banta ka yap ka im jonga jong pi hanrai ka seng ka jongi kala yeng ha ka nong rem ka baskem lamba ka jing tresitom lamba ka jing wat benya ka seng kala ya lenti ha ka bay dei bat kani bat kala ay ka jing thoch do cha ka government of India lamba ulat bat kumju lamba ka state government ka jongi ha ka ba ngilaya ka jing mun bangin mai lat su nang ne shikmat pakin lom subu la dingi yo ya ka LP ru nginom laban be yo ne ubalolong trai apo shilong nang me pi ubadai barjala hanrai kum nung in le u nang me pi bangin mundai banai lat yu bon yo ban simta ha politics bon mundai ban yo lat ban long nong thebot ban mundai ban yo lat ban long uta legislator naga ka daw ka sem jongi ka yeng ha ka nong rim kabas kem bangin mai la dia kani dalai le ru em ni ka ban nomlong arpho kai ka garanti ka ban nomlong le pho la shai le sisngi kata na kata ka daw anong yapi kat bang nomlong utau kunrat uban sna ai nak benta ka jonga ka jong pi ka lawai jong ki kon ki ti ki jonga ka jong pi kadang long safe na kata ka daw ka sen ka ya scam ha ka nong rim bangin pentrai kam bangin dawa na ka state government ka jongi bangin pentrai kam no mardor ya kani ka ain ka baka sengkala ai ka jing tho chaka government of India kumju chaka government of Meghalaya ka jongi ka bangi yang ka bangi tip ban leng ba ka jing wat benya ka jongi ka ba ka sarkar ru ka tip ya kani ka bangi la diman nodo khanyo tre ko na shipo arajar khanyo ka bangi ong ka people second amendment act ka kandai spa proponyo kai kita ka ba phila banong yang phila ban kli yang kani ka kade kabala ayangi yang kata ka special right ban protect ya kalau jinglong try ke jongi hapo ka political right kabong 100% reserve na ka benta ka political right ke jongi tang kata nganong ya phi ko kum kinong alam ke jongi tang kata kabala ban penting na ya kalau wai jongi kon ki jongi la shai la shisni